ka AICS haki laitli gi jika hikai bantip yakakor computer hari bhoi district hanongpo ha umsning bat ha bhoi rombong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun shangi tangkata rengi diru yakakor computer hakador ke babit bat kimar ki batip top kawai bas ka bakit ikinong na jinglet kibadan kumbak hatsan ngut kabawan na kibenta kathan silchar bat kabatmu banlet chikithan asam kala khongpong hapreng ka surak ba haswaban poi kasnong umling kaniga bas kadek badan your registration number ML not san L pra khandai pra kat kum ka khubor ka balalum na kipat ba kilong ba kaniga bas kadek ka balanya stat baha bat masan poi ha katika jaka kala khongpong bat lalong kum bakhang ya ka surak ba namar ka bos ka bahe bat ka bajrong kalami ruka jingheng kali dang step perngap ha kate ke jaka marsin ja kate ke jingja ula phet na kate ke jaka kane ke jingja kala ja por kumba nyobe je e minster kini kinong le jinglet ki badan kumba khatsan ngut e kila men saujur bat na kaliang ki paj ba snong ki badan ha kate ke jaka mar kila pentep sha ki bor pulen bat ka kali ambulance 108 mar kite kila jingerap ru kila poi ha kate ke jaka bal apen ket no ya kita ki bamen saw sha civil hospital nongpo Em badang dunap, ya, nah, saya bukun dong lah. Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai